Riutri kinhuan ki badan ke jing bambiang bat ke jing duna habaro ki bormet ki bakan top ya ka Meghalaya Deaf Association, Khasi Disabilities Association, Blind Lead Trust Association, Barafort Trust, Meghalaya Liberation for Visual Impaired bat ka National Center for Promotion of Employment for Disabled Person. Kini riutri kinhuan ki belawan benishim benta hakane ka signature bela pelong hakandailat hakamat ka yeng dorbat thoa ben pinsngau ya kinong mi khamat Bat kamtam ya ka sarkar jila halor ki jing e bagi asyam shibun bakimat kum ki ba ki duna khatmat banpan ka jing ram na ka sarkar bakade balai e na ka benta ka jing bha jong ki bat kamtam ki apen sngo ha ka bayade ba ka yat ka yang jong ki ban pen ba ki surak ki linti ki singking kum ba ki bayat wheelchair khana ban pen sok yaki ya ka nela pelong do ba Ferdinand Lingdo ubadan ru yala de ha ka jing duna jong ki skor ka badan kaman ka baskam ban tiblot ya ke jing duna ke jing la jong one man way pong way unang song strong dia ban super cut tang ya ke bobon balang pengiru ngiran menta ban sementa election yo ka vote jogi ka ban job ipi kemen phim kai kor walang ilong marginalized minority the most minority group ha ka partai ring ngidang tekal ka contribution ipi tengah kekerpan pi ba pilih ye ngaso ay nuksa bangayo kajing MSC na ki katung ni ki MLA jongi nangkong na ikong ampri lingdo iba lalong na yalam ki baklo sya ban kit ya kajing ka jongi te po secretariat ki ba syong secretariat le po assembly kim nan ki ba 100% kim lang ba syong pang haba makiba pi ba laong ba Pensim yang kelengkor kum kena ngalam. Pimla banle bat. Kanora kajing ano? Kanora ayangi. Kanora ayangi ubakam jenjar. Mentah ni kari jongi ngiyale ban ong menyo yak ILP. Balai ban lain nak kata kajing saban ben na ki majority. Dan le mentah yang ni pat balang marginalized pi perkat. Ngam pat syam ngam tip kala don nem don. Re kajing syam jonga ba kini ki wat giseng bahalang ke balak hampau dan ni ke sarkar kam cukran sapang ke jing bet jing biang jungi ke sulet kebun sen kam dan ni kata ke fokus ke masyai dan ni ke baklan ke ban kesetia yang ngi wei dan nata kadau ni syam jinja hal ni hari kasi jungi ni ong bai ni ke minority group ni keslai bang ya saban ben kita ki babun yu bar kumno ban wat kelak ti ban yokam yo jam hamas sendru ha kamera we mali usong mek tang ya ki bayu ir ngamla balai kumna ngala balai phi haba kumta kare ki bakla jung no de mangi ma phai phi ban long de lam jungi haba phimla ro phiwan sak election ban ya yo ban ong bangin kinlot ya kejinge jongi ndai phet lawan mangi pa pyong ya phiu bang mala ngimla le ye nga tengah perdam jur ya kini ginong mikmat ngam ngata ngam soye la phiu yang abang ngalong ubrio uba domriang lene uba long root ten pareng namal balai pi pelong root yangi hakajing sisa ngim dawa ya ke wa phimla kadai kai badam dan kata courtesy kaburong aba phimla phin ar ketin ka jing kermen to ngale lang to ngawat kala kanti kuna badeng ke jinge ka tupi ane ki sabon nang ngim kwa wan pan bisa ikwa de ke ba bhae banle ki kam jam penjo ikot isla wajudan tung kata ka jing sutu ba ni ki badan jiruna ikwa tangi bisa ngim juga phi tangi bisa nama ka bisa kam lam yang sinoru keperluan yang ingin bersih julong, keperluan yang ingin berkuan mentoy. Te, pi, lana kiwe babiang kiwan sa jeng jong pi, dak kiwan pan pisa. Pi ni penting nak kira mabele bagi kam klan te. Bale ngong ta. Namar we urustar ong dan makwa penuan sa disability club. Andre yangi lasha penuan. Sibu unu brio ne kanu brio biang ngabit ano sadong. Anda kena kecing pihak polis kena klub. Dan ini kata daw. Jadi kung kaim lang salang ini bersutu. Ya kecingnya lenti jong kena klub kejongi.
balai lara phim su thu phin nyinom la ban le ai nyinom la ban sa ta ka jing ban yaw bai te ban su thu ni de ban le ki research repair nang kong ki kimi ki pa ban yo yak accessibility karon kam ka ji su thu lan mom kam ka ji su thu ni nam la ban le ai ro im yo ban ma de kalak leti balai ni syam ya ka jing ka du kan ni ya ki bri barang jing dunah ba repair ba mangi baro nyim don ka jing su thu ba ka jing sempang ba kumno bangin don kata kamuan man wa de kalak leti ro shibu hayang hasan nang kong ada ki kimi ki pa ki yo ki kun ki barang jing dunah ki kon men ngasem pun sin ki kimi ki pa kim don kamon ban wa de kalak leti ban pelong ya ki kun ki ban long accessible habaro ngasem jinjar bahan namar bam kasurok singkin kamda long accessible bahare tengah habda khot ki parlok jonga ya se nginyale chata ya nginyale jing thedi tangba wala kataru hasurok kadang akwa ban bu ya ka wheelchair kasem jinjar namar bam kibun ki kali bakimlai ban tang ban pak ya ka wheelchair ru tang badap daki kali sudah hendrengi habda ya rungi habya dak hapo surak hapadeng surak baik bat kasem jinjar yang kibam la ban ya namar kala ban accident yang ha kano kaparu hendre bun pat ki kali pada kim jupai trai la kaya baik kum tu bat kim dan kata ka jing kaburam kindiat ru an kawai pa ladang shubu ngakwa ban le chayau ai kum to ha nga shele chayau ya kata ru di barabor tengkhat ni shele tangbam kasem kata ka jing namar bam hapo yaw le khamtam le kamdan ni tang kata ka jaka ban kiu na ban hiar ha ki steps teladang akwa ban hiar tang shikham ar kham ru kamdan re kata ka jaka namar baka khti palat bat kamdan hira kata ka linti ru ban bu ya ka wheelchair ngapadan kam da ka wheelchair monitorizer kadika electric wheelchair wala kata ngadon ya kata ka bala kham suk hi bamdan kam re ban penyait bah ki khti ki gidas ne shushang shule betang tang da kini kisim priahi kataru kasem jinja namar bamdan ra jaga ban pak hayauru hap hiar hap yaj lengba bat kasem jinja haru kata am sonang ki bayaj wheelchair bagan ai kata kalat at least ban sina ka jaka naka benta ka wheelchair ban bangirungin sup ken ban yaj umdei bangin yaj hapadeng ka surak ka bajinjar kala ban yangi bakan jai ke hakoi kasngi ngimkwa bangin long kumta wheelchair ki bala ban support ki pat ba ha kaya jengki kino ki accessible kitar ki bala ban kershan ya ki pat ba ha kaya jengki ringkat ba kataru ngka ban pau ba kita bon kinong simbenta ki bakwa banuan syakmat tang namar ka jingduna ka bormet borphat kibriu teng ki kenran dia no teng ki kentat nyo lada kalong kumta hei kendon ka jingeteli ka jingwan jo konik accessible transportation kalong tang man pensyai phi ba lada umdan ba pedang yangi manuru dalade yalade ngi hab ban kershan namar ba bunsin kidan ki bangalai kendo ngni ki oi ngakil atrai di ki life war posnem kila bon ki beri ki bawal gular ya ki ngin saya rap ya phi ngin sadan rengkat bat phi ngin sa pen biang ya phi kitar reng klem yo i kum kita teng jaka ban lek trai la dono ka kam ka jam namar lahap kershan yo utu ubadan jingduna ha ka kejat lani ha ka kti ladangi yo kum kita kitar ki bala pade ki ban kershan ngi ngin om shem kum kata ka jingya ban pen kan ma biang ya phi sa shisin kumbang alang mene balala dan mono na preng jong pi ki patba ki bakwa ban ai jik pan sha yang i shapang kane pila banwan shakmat ai ka jing smotho jong pi ba pila ban sign ha kane ka flex jong i ka badan hang ne kata ka patho accessible transport should Shillong have accessible transport sign and say something yo jam te long ta man prakhat lem mo prakhat lem ko sniu lem nam ta jong i bat ya keren ya fliu jumut piki babat ya kabor namar bangi tips kem bala de mon men le pila sisa ban le bat pila airu kabor ha pi ba pi de ban le bat la don ro kabor ha pi ba pila sisa ban le
subhai rap lem na kamta ka jibit jingbiang jong imlang salang namar imlang salang ya don lang om tangki berubun bebit biang hadu konmet om tangki beru banang bastat om tangki beru ke ba ruspa arufo kendre barok khoi ki beru ke ba duk ke ba jenjar ke beru ke ba sem jing e haka ada konmet ada konpat Kedepan met haka bor yo i ungut kam na siliang sai siliang ngayo i mga kata kapor ki taxi barok khoi kim aila setia ya ki to ki ya u ba unia na siliang sai siliang hadin kata ngayo i habang ngayo i ngahiar uhiar uwe udakhar dala hiar uwe udakhar uang yang ailat yang angan betin ya u na siliang sai siliang ailat yang angan betin ya u na siliang kilit na mapi na ngawan kata ka jingseu wang daki wei ki jaj penri ki wan na rithor kila ban yarap yangi haba ki wan chene ki yo i kum yangi kila ban yarap lem na siliang bale ngi hangne pate nimla te kamut ka jingle jong ne ubri ko kan i ka nuksa ye ki wei pat ki jaj penri jong i hangne badon kam na kata kada ban ye trilang ngangit tangkat ne lada pile bha lada piarap jelam mikhalaya sibun ngila ya keren bat ka sarkar na kabenta bakin penyo ya ka hok bakin penyo ya ka jinglai lut na kabenta ka jingban kam henry habangi pet hadu kane kapor ngidang yo i ba kampat da biang pura hadu kata-kata katkum belabu da kanika Right of Person with Disabilities Act arhajarkan rio te kendiat katkum kajing temu jong kanika ak laong ba shua jong ubnai jun menta kasnem ba ki office sarkar ki yo ki building ki jaka pait ba ki bedai bat ki bat kano ka kam ki bedai bat pait ba hakabasna ya ki ying ki David bandon kalentiyat ke ban pensuk ya ki beri ki ban jiduna har ki department ngatrang ya pa ngati bapadon barabon hajan jongan hanrei kum nongan yo ya pa kolawe ba i jongan lawe ba pernai Kordor ku mau lenai Kendiang siapa ngapai Berdui berbor ngan say Lawe ba pernai Kordor ku mau lenai Kendiang siapa ngapai Berdui berbor ngan say Anong tengkai Laway ba pernah bantu ya pangakwa bandu ya pangampwa kading ngan sya buat hap deng